Ki don hynñiew tylli ki ar shaka kiba la shah weng ïa ki tyndong pynheh jingpynmih jingsawa bad jingmih tdem kiba la shu pynkylla na kaba la buh ka kompani ha ka nongbah. Katkum ka khubor jong u SP mynta ka 10 tarik Risaw 2023, ïa kine ki hynñiew tylli ki ar shaka la ïoh bat hadien ba ki pulit ka Shillong Traffic Police ki la pynlong ïa ka jingtalasi ha kine ki 48 kynta ba la leit ha nongbah. Ki pulit ka Shillong Traffic Police ki la kyntu ïa ki nongñiah ar shaka kiba la pynkylla ïa ki tyndong pyrsad tdem ba pynmih jingsawa ba kin weng noh, lym kumta yn kthong beit ïa ki ban daiñ kuna katkum ka Motor Vehicle Act.